Ai kubelai senem thamai besuk bakmen ya pi borok ki paralok ki bahiyan ki basem bat ki para nong susnong kejela ai bau nu senem arjar arkusau long senem badap biang borok kilang ha kapule kaputhi kakot kekhia ka kamai keji bat kumta terter kum ui na ki nong susnong kejela bat bajudan benta ha ki jeli baper ha ki melang salang aso benong ba to kum ki imlang salang ke jongi gen weng no syarut ya kamesim bisni pihun ya tantela ya wok kejat ya kadau keti pramangi haringin aja ka ya kamesim ya trelang khnang ba kum kejat ben riu ya laban kiu saprang habaro kilang kum juru ngaken tu ken pham ya ki khon samla ke jongi ki bangop no ha ke jingdi ba pen buat ba kin kierno nakini ki jingsni borok markini borok kita ya kalawi ke ba pernai kejongpi namar mapi pidei kalashai ya kari bakijat benrio tekumta pidan kam banlong kita kinong susnong kiban sandur ya kajing im kejongpi khanang ba phenla ba no senyang ya kai menang salang jong kajela bat karihi borokowe kumjuru ngaken tui ki ya kikato kani kilong kapa ki bangop no ha kajing di ki basnium kiba bu kajing ya kalau wei kikun kiti kijongki bari ka sungsuk sungsan kijing kisem kijongki tekumta khnang ba kikun kiti kijongki kinan khata ka jingkermen bar ka jingsingan hakiyeng kisem kijongki kumju akim lang salang makentu kan pham yaki bakin persang balai no nakine kijingblin kibasnio baro ai ba usnem arhajar apusau un long usnem ba ngin shim takarai bangin penthamai no ya ka jingim ka jungi bangin ya bangin te thamai hak babon kiliang ki babon ki benta namta ka lawe ka bapna ka jingim ka jungi hismet bat kunju ki yang sem ki jungi jat beriau bat kecelahi boro kawe datang ning tin bakna